Ki nongïalam, ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad bad kiba shisha. Ngi donkam ïa ki nongïalam ym ba kin pynkulmar ïa u paidbah. Ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad kiba satar, kiba kloi ban shah ka sngi u slap na bynta kiba duk kiba toi ki rangli ki juki. Ngi donkam kum kita ki nongïalam hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngim donkam ïa ki nongïalam kiba noh shiliang khmat. Ngim donkam, ngi dei ban pynduh pyndam ïa kine ki nongïalam kiba don ka mynsiem arsap. Ngi dei ban pynduh pyndam ïa kine ki nongïalam kiba don kata ka jingnoh shiliang khmat. Ki ai kam tang ïa ki briew ki jong ki. Ki ai kontrak surok tang ïa ki briew ki jong ki. Ki ai kam ai jam tang ïa kita kiba ïadei bad ki. Hynrei ïa u briew uba shidur shisur, ïa u briew uba stad, uba don ka jingstad ka jingnang, uba lah ban leh tiak pa tiak, kim nym ai. Namar ba hana ym nym ithuh ïa ki. Dei namar kata ka daw ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad, kiba shemphang, ki bym don ka jingnoh shiliang khmat. Lada ngin ïoh kita ki nongïalam kiba don ka jingstad ka jingnang khlem ka jingnoh shiliang khmat, nga ong ïa phi, ka ri ka jong ngi ka riewspah kan sngaid kan plung. Ngi dei ban pynduh pyndam ïa kine ki nongïalam bakla ïa ngi, ïa nga bad ïa phi. Ha ka por ba kin ïalap ïa ka election, ki pynbieit ïa nga bad ïa phi, hynrei ngi kloi ban bieit noh ïa kita ki kyntien kiba ma ki ki pynngop ïa nga bad ïa phi. Tang shi kwatar kiad, tang 500 tyngka, tang 10 20 tyngka, tang 100 200 ka baisa pha la kloi ban ïa bieit. Kane ka long ka jingtim na bynta jong kito ki briew kiba shah pynbieit. Ha ka por election shit khlieh, ïoh shi kwatar, ïoh bai kali, kular ka bneng ka khyndew. Ynda la kut election, rah la maïong. Ha ri la jong katba mon. Ha ri la jong katba mon. Lada kata ka ri la jong lada phi leh, lada phi lah ban leh katba mon, te balei pat ki jingïakhih ki wan? Te balei pat ka jingrah plakat ka wan? Te balei pat kata ka jingshah pynshitom ka wan? Te kumno phin ong ha ri la jong katba mon? Te katba ïa ka saiñ hima shima pat phim nym ai da ka jingstad. Dei halor kata ka nongrim ba kane ka jylla ka jong ngi ka shah tim. Dei halor kata ka nongrim ba kan kulmar lut ka kam ka jam, la ka ïoh ka kot. Ynda la kut ka election, ha ri la jong katba mon. Shuwa ka election, thep sha kata kaba pynbieit da ka spah da ka phew. Dei halor kata ka nongrim ba kan sa ïar ka raibi ha ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi, lada ngim bishar bha ïa kata. Para ri, ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad. Ngi donkam ïa ki nongïalam kiba shemphang. Ngi donkam ki nongïalam kiba khlem ka jingpynbieit. Nga peit ha kine ki sngi kiba mynta shibun ki briew kiba pynbieit. Wat kita ki stad kiba pule, na bynta ki jingpule jong ki ruh ki pyrshang ïa nga bad ïa phi ban wan pynbieit. Lada kito ki briew kiba wan ban pynbieit ha shuwa ka election, ynda ma ki ki la jop, directly, directly nga ong ïa phi, kin sa pynkordit ïa nga bad ïa phi. Dei halor kata ka nongrim ngi donkam ïa ki nongïalam kiba satar, kiba stad bad kiba sheptieng ïa U Blei. Hadien kata, kiwei ruh kin burom ïa nga bad ïa phi. Kat ïa mynta, uei uban burom ïa phi? Ka kam ka jam kaba ki seng hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi, ki briew kiba nabar ki wan ban seng kam hangne, ki wan kum ki factory cement, kum kine kita, nga ong ïa phi, u Khasi jong ngi u shah beh. Ngim donkam local. Ngim donkam ïa kita ki tribal. Ngi donkam ïa ki non tribal. Aïu phi la leh? Hato phi nang kyrshan beit tang ïa kita kiba ai kiad? Hato phi nang kyrshan beit tang ïa kita kiba pynthame ïa phi shisien san snem? Nga kren ïa kane namar ba nga don ka jingktah ha ka mynsiem ka jong nga. Katba kiwei kiwei kiba briew kiba nabar ki wan ban seng kam hapoh jong ka jylla ka jong ngi, Ha kaba nyngkong, kim pat ïoh ïa ka jaka, ngi kloi ban ai kam ïa ki briew jong phi leh. Nangne. Ka roi ka par nangne. Kan don ka roi ka par hangne. Em. Ynda ki la ïoh ïa ka jaka ka jong nga bad ka jong phi, hangne ki la seng kata ka kam ka jam, ki kot ki sla tip top ki la biang lut. Kim nym ai kam ai jam re ïa nga bad ïa phi. Ki ai beit da ki briew kiba nabar. Dei halor kata ka nongrim ba ki briew kiba nabar ki wan ban ïuhroit ïa nga bad ïa phi. Balei ba ki briew kiba nabar ki wan ban ïuhroit ïa nga bad ïa phi? Dei namar ba ngim don kita ki nongïalam kiba satar, ngim don kita ki nongïalam ki bym tieng ban ïa fight halor ka hok ka jura. Dei halor kata ka nongrim, para doh para snam, nga ong ïa phi, wat ju bieit seh, pyrkhat seh. Namar ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. Nga kren ïa kane, hooid, ka election ka nang jngai, ka nang shu dep. Tang ba ka don pat ka jingktah ka mynsiem ka jong nga, nga hap ban kren. Ki para doh para snam ki jong ngi mynta kane, nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor, ki apply ïa ka kam ki trei kynja ka factory, ynda ki la poi tu ki shah beh, ki shah kren mynthi. Kaei kane? Kata ruh ha ri la jong katba mon. Em. Lada ha ri la jong katba mon, lada kano kano ka issue kaba rah ïa u paidbah, kaba rah u paidbah, ngi dei ban lah ban pynkohnguh ïa government. Hynrei phew seh ka long markhumpong. Ka government kam sngap ïa nga bad ïa phi. Ka leh hi ma ka, ka leh hi da ka mon ka jong ka. Balei? Ngim don kita ki nongïalam ki jingkitkhlieh na bynta jong nga bad jong phi. Wat ju ong than ka leh ha ri la jong katba mon. Hooid, ngi ïakhih na bynta shibun ki jingïakhih kiba ngi don. Nga ruh nga don uwei na kiba shait sngewtynnat ha ban leit kynja ka jingïakhih na bynta ka bhah kam ka bhah jam, na bynta ka jingdawa kum kitu ki ILP kine kitai. Wat ha kitu ki jingdawa ILP ruh nga la leit bad nga la shah thermaw bad nga la jan ïap. Wan pulit ka wang tear gas, siat tear gas, dum dam dum dam, paidbah bapli, ka snam ka lyngkin ha madan. Dei lor tang ban lait na ka jingshah jingit, ban lait na ka jingïakhih, ban lait na ka jingshiliang khmat, ban lait na ki jingeh kiba pher kiba pher. Ngi donkam ïa ki nongïalam kiba stad. Phi kum u MP jong ngi mynta, kaei, nyngkong ki ong ïa u MP jong ka VPP u leit shapoh parliament tang ïa ka jingkhang parliament ruh um tip hana. Shaei ka don ka parliament ruh um tip hana. U leit sha parliament u sip saot, u shu thiah. Thuit pha ka riew khlem akor leh. Kine, balei nga ong ïa phi, balei ki ong kumta? Namar ba ka politik ka jong ki ka dei kata ka politik ka jingpynbit, ka jingpynthame, ka jingpynïalam bakla ïa ka jabieng ka jong nga bad ka jong phi. Kaei ba u leh u MP jong ngi mynta hapoh parliament? He? Kaei u leh? Phi i ki surok, phi i ki khappud, phi i kine kita kiba bun u kren ban ïasaid na bynta jong nga bad jong phi. Hato u leh sip saot? Hato um tip ïa ka dwar jong parliament? Kane ka dei ka jingsneng bad kane ka dei ka jingsneng ïa kito ki briew kiba pyrshang ïa kaba pynthame pynbieit ïa u paidbah. Dei halor kata ka nongrim nga kyntu ïa phi, ngim dei ban pynshah ïalam bakla. Ngi dei ban don ïa kata ka mynsiem ka jingpyrkhat na bynta ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Te tang kane ki video ki jong nga kane ka por mynta. Khublei shibun.